Ka Myntri ka tnat pla tyngka jong ka ri ka Nirmala Sitharaman ka la wanrah ïa ka mang tyngka jong ka ri jong u snem 2024-25 hapoh ka ïing dorbar Lok Sabha mynta ka sngi. U Abhinav Bindra u la ïoh pdiang ïa ka khusnam ba pawnam ka Olympic Order na ka International Olympic Committee, u dei u nong India uba nyngkong eh ban ïoh ïa kane ka khusnam. Ka jingduh kam duh jam ka la paw ba ka la nang hiar ha kine ki snem ba la dep, ong ka Myntri khynnah kaba dei peit ïa ka tnat Labour bad Employment ka Shobha Karandlaje. Ka tnat Empowerment of Persons with Disabilities ka la ïasoi 72 tylli ki Memorandum of Understanding, MOU, lane ki dorkhas jong ka jingïasngewthuh jingmut bad ki jaka pule shimet bad ki company ba dang shu sdang. Ka jingpynmih dewïong hapoh kane ka ri ka la kiew da 11.65 na ka shispah ha u snem 2023-2024, ong u G Kishan Reddy.